Ngai kublai bat ngi pediang sengubha yapi ki para bangai baro ki balawan na jan bana jangai haga di step haga kerteng ga jong Jesus Christ unang penem beije ngai ngo yo bleru nakamenta kamen sem ka danot jongi ka batrang ban syakri yo bleu beem badan bor tingi wan haga di por ban syakri yo Jesus unang penem ngelai le shitom kat bala na wan bana jan bana jangai kat nigel yoban don hakene ke jing ka bakantang tingin yoban stang ke jing syakri jung ine ke por ke bangir wai ke jing wai ke ba nrius pa lai pusan ka jing wai ke ba nrius pa lai pusan nadu jisu wan syong haben sem jing I ka la shlei hanga men shwa ngalalong mrau jung soitan la pelaj par janga jing I u jisu kara janga menta kat no ngasngok men hanga habu syongsa jing I u jisu ngakmen ban nganyero jing I jungu nganyayero klem tachu buram yau ka jingruai ke bah nruspa laipusan bada din ka jingruai ngasumban khot iba borkli maulong inyo ban wan shekmat ban pule ni ktien ke jong blai bat ban pen kentang ya ke jeseng ha ka jingduai ka jingruai ke ban ruspa laipusan ngin ruai de ke bajeng lang hadin kata khot iba borkli maulong inyo ban pule ni ktien ke jong blai bat ban pen kentang ha ka jingduai ngin ruai de ke bajeng lang
ชัวบังยอนเป็นดำกระจิงด้วยนี่พายกระตุกนี่กิเป็นตานักเตียนกระจงเบลนักกิตาบอิสยาห์กระนองกับบันเรียวกขดกับบลายติวเวลลาปตาฮาเวปันบัดอุลองอุบโคดอุตรายกิปานกับขันดาวบรอกระดับดากบุรมจงอูอิสยาห์สันพิญโยกระขดกับบักขัดสันนับกุมเนวงตาอุบเคลบัดบจรงตัมอุบชงดับยักบัมจุกุนอุบกะกะเตงจงอูอุบโคดงชงฮักจักากับบัจรงบัดกับบักโคดบัดกะตากับเมนซิมรูกับบัสโงสีบัดบัสโงเรดบันเป็นอิมรูยากับเมนซิมจงอุบัสโงเรดบันเป็นอิมรูยากะโดนูดจงกิบัสโงสีเลวิติคัสขัดเวสาฟุสาวนาบังลงอุตรายอุเบลจงพีนามารกตาโตเป็นกันตั้งนี่ละดีบัดเป็นลงกิบักโคดนาบังลงอุบักโคดบัดวัดเป็นติงเงตยละดีดากเอกบัปาร์ฮลอร์กัขันโดกับบันกงเปตรัสกลนงกับบันกงกับขัดกับขัดสังขันเรียวเห็นเรย์กุมบ่าวตาวบาลขดยาพีอุลงอุบักโคดตัวลงมาพีรุกิบักโคดหากจึงลงจึงอิมบารอนาบาลทอตัวลงพีกิบักโคดนาบารงาลงอุบักโคดมาเทียสันพระสุกิบักโคดฮักโดนูนนาบากินโยอียาวเบลเฮบรูขัดอาร์ขัดสาวโตเบบรายยากจึงลงสุกบัดกิบริวบารอบัดยากจึงเป็นโคดเคลมกตาอุนูรูอุนอมโยอียาวตรายกับอาร์เทโมธีกลนงกับบันกงเดขดกับบักขันได้อุตาวเวลาเป็นเอ็มยังงี้บัดอุบาลขดยังงี้ดากจึงขดบักโคดกับบักกุมกจึงเละจังงี้เห็นไรกับบักกุมกจึงทมูบัดกจึงไอจงอูฮียากบาลไอหังอีฮาวคริสจิสูมินชัวกยาบัมจุกุดก็ชิทิวโพลสกินองรูมกลนองกับบักขัดอาร์ก็ขดกับบันกงบัดกับอาร์นามารกตานักปาจะพีโกปราบเงินนักตากจึงสเนกจงเบลบัดไอทีโนยากิเมดจงพีกุมกจึงกิญญากับเอ็มกับขูดบัดเป็นสมบาเอยเบลกับลงเกนกจึงเชกรีบักจามันเสียมจงพีบัดโตวัดเป็นสเรียมริงกัดเอลดีบัดกันนี้กับประเทศเห็นไรตัวเป็นกลาดูโนเอลดีเกนดากจึงเป็นทำไมยากจึงมุดจงพีนังบาพิญโยติบกับกุมโนกลงกับมอนกจงอุบเลยกับบาบัดเป็นสบาเอบัดกับจนายดีอุบเลยโยบันเกิดคู่โยบันเป็นเดมกจึงด้วยยายงูยมีอุบเลยบารุกป่าจงอีบาบนึงไงงูยมีอุบเลยบาบานามาร์กจึงบากจึงมีกจึงเอดกจึงมีกจึงมาบกจึงมีกจึงสิสปากจึงมีเมื่อปลงยังงี้กุมนี้กุมบางงี้ลงมันตาไงงูนามาร์บามีเอดยังงี้บัดเมื่อระยะกี่กจัดกี่บัดลดกี่จังงี้บางอินดันหากันเอกจักกับบางอินโยบันเชกรีบันเป็นคราวยังกเต็งกับบักขูดกับบัดดันบอร์กจังมีงี้วันนักมัดจังมีฮะกับบ้างี้เป็นกันตั้งละจงกจังเอ็มกจังงี้กุมกิจิงกิญญากับเอ็มกับบักขูดบัดเป็นสภาเอหักมัดจังมีมินโยบันยาลามยังงี้มินโยบันเบตินมันมีมินโยบันคริสเตียนบอร์งี้เวปีเวหากันเอกปอร์กับบัมตางี้ด้วยงี้เป็นกันตั้งยังกันเอกปอร์บาร์โรฮักกิสตีกับบัดดันบอร์กจังมีงี้โรยามีนามาร์บาลงเบลชิชาวบักขูดยังกิเป็นตาบาร์โรเมื่อขดยังงี้เวปีเวชะตากจิงเอ็มกับบักขูดจิงเอ็มกับบัจนายกจิงเอ็มกับบัมเป็นสงบหักมัดจังมียารับยังงี้กันเอกปอร์กับบัมตางี้ดันหากันเอกจักกับบังงี้บันเป็นคราวยังกเต็งกับบักขูดกับบัดดันบอร์กจังมีงี้ดับเป็นกันตั้งดุยังงี้เวปีเวชิมยังกิจิงมุดกิจิงประคัดกจังงี้ชิมยังกิสกอร์กับบักกันจามันเซมกจังงี้งี้โยสงยังกิเอกบาร์โรกลงกจิงกระคู่กับบักคราวกจังมีฮิกิเป็นตาบาร์โรกับบังงี้บันเป็นเด็บหากันเอกปอร์กับบัมตากินลงกิบับยังหุ่นหักมัดจังมีกิจิงรวยกิจิงด้วยกิจิงดันเป็นตากจังงี้หากบังงี้บันไอชกกำกจังมีงี้ด้วย
duai nam taka tin ke jong menung bau syakri uba memelai bet benyoman penyeng kan ke jaka ngide duai ka kubor kan wan ka khet jong ke jing snei ke jong me ke jing pen kre baro kalong ke jong upreong de ke jing penjanai kalong ke jong me ban bagin mi thalila ning in mi suda ngin mi ringkat bar kata ke bong ngin mi ringkat bar kata ke jing kular ke jing ki hukum ke jong me haka bagin yo bang indumla ban ye ruem trabe klem ke jing don ringkat ke jong me ngi ai ngo ye me namar ki kular ke jong me ke long ki ba shisha ngi ai ngo ye me ki ba pedang ki por baro me yo i ye ke jing don kam ke jing i me yo i me tip le na dong chadong ko tribe ba ngi yo ban wanak ma jong me ban ngi ai ngo ye me namar ki kular ki ba im ke jong me haba ke ban ya seng ka keteng ke jong hang tanga don ringkat lemati langi don an langut hendak ki kular ke jong me ke long ki ba shisha ke jing don ke jong me a tribe ba kanong ka ban dap yang haki benta baro jong ke jing im ke jong i ngi dapen gentang ye kini ke por baro haki ni ke haki ti ke dan bo jong me da ka ba men yo ban ken maru na ka benta kitu ki badan haki yeng ke sem ki badan apdeng ke jing pang ke jing sitam ki bi yo ban man ban ki don kam ye ka bor ba di ka ti blai ke badan bor ke jong me men yo ban kta ye ki bakir ken ngo tho shisha ba ka bor ba ka jing ai blai don bo jong me ka don ran kat lembat ki ken mau na kam ta kitu ki batlat ki baswai ki mau nam ta kitu ki badan apdeng ke jong ke jing ele jong ke jing im ke joki ya rap ye ki atrai ba ba ken ang mansno ken ai ti lot hak ma jong me haki benta baro jong ke jing im ke joki ker ku ke por baro ba de ken ka sngi hi baro shisngi ngi dai ti lot haki ti ke don bor ke jong me shim ye gi wei pi wei pendon kam me na ka benta ke burom hi ke jong me ker ku ke por baro ka belangsa ngi ai ti ba ki pen kentang lot ye kini i pa ne kini ka teng ga im ka teng ga badon bor ka teng ga jong jisu ba lor ka ki teng baro ai ba ken ka khosi baro kan dem u thli baro on phla ba u jisu de u try na bai ki barong i pa na du menta bat hadu la kataru amen. Genteng ke jing syakri jing ini ke por ke bagi ruai par ke jing ruai ke basans pa prapuar ke jing ruai ke basans pa prapuar halanti jong ke pop shisin ngalasak kema da jing kuslai bat sengusi belaban kia ki lok baju i ki penjen jar yanga tat da jisuan bandra kom yanga ulara yanga na kapungti ahor lenti kem gan ya tangbat uman ke por ulara yanga hadu ki jaka beneng mensi mupen slei kerhai da ke jingkemen ka jingwai ke basan spa prapua Hanti jong kapop shi sin sakma na jing kuslai bat snow si laban kya ilok baju iki penjenjar yanga tadaji suan banrakum yanga ulara yanga nakapungti ahor lenti himnaya tambat uman kapo ulara yanga har kerja kabeh
puji Tuhan manrakunyanan ulara yangan nakapungti awar lentikim nayat tambatuman kapor ulara yangan kerjakamen mensimu penslay kerhaina jinkmen ayat tentimeng kamen silap jingwai wakila du jing yang biru awai das namu jisulap kut parianga ya roya utrai ulara yanga ulara yanga nagpunti ahor lentikim ayat tambatuman kapor ulara yanga kajakamen mensimu penslay gerhaina jingmen. Gidon na kanaga jing gabakantang hakanaga step nama bau Jisu kajing I jong Jisu kalara ajangi men bangidang dona pungkti ahor jong kapot men bangidang yai sakama nau Jisu nong penem men bangidang don bat kaperthei u Jisu la I jangai pi ulara yangi nang ta wanra yangi bat pelong yangi ni don mentah kan ke jing ka bakantang kala dei ko bangunang ruai ya ro yautra ulara yanga uni nong ruai shaman se mula pla komno bo Jisu I yu bat ulara pla ya ke jingim ka jangu bat u pelong yo unong ruai ya ke jing ruai shaman se para bangai bi ngilawana kan ke jing ka bakantang ngiru ngilaban don haki bentak ba per jong ka jengem ka jinyalan ti ka jongi ka bangi ngelaya lang baki khoro khoram man bang ngelaya sakmano blay andre blay wala pelong jingi komne ka magelong man bangi dang don na pedeng ka jinjan jar jong ka jengem wala iPad yang ka jing sok man bangi dang don na pedeng ka jing pang istom ki ba bonjat ka jengem trawla pelai jangi bat ngilaban syakriyo komne ka mangin yo bandon ha ka step ngidon ka daw ko ba kraw ka ka por bahkan ke kelamat nga khotlang yapi tongin pai show play daka jing sngongu daka dor baro ngi ba syong mentahir ki ben jaka syong jingi sotu kumno Jisu ra yangi nang no ra yangai pi tongin aingu yakane ka jing it u kalara yangi pelong yangi kumne ka ba tongin duai bangirang la ban jam syaprang banginam sakut hajo kum ki Kristan tongin ya syaprang banang it kamba yau Jisu nong penem be ya jongi kawai pat bangin duai kan ke por tungin duai bau trai unyo ban kerku ye kan ke por kan ke kenta ka jing bane ke jing syakri jongi yo ni dan kami ke ktien ke jong blai bau blai yo ban kren yo yangi lang bau man sem ko jongu on play ke don yo tip yo I ke jing dan kam jonga jong pi gen duai ba ke ktien ke jong blai kan long jing kerku na ke banta jongi haga joko por tongin duai ya ki Sunday school ki badan sipo halaki jongki kelas ki jongkiru mengingin duai kan ke por bau blender kat ya ki nohi kai bariki kena haki kelas bau blai unyo ban kerku ya kiru habaki don ki kelas bagata ke jing I jong blai kan yo ka donor ke jongki tongin duai ru kan ke por ya ka jing sana ki pulpit ba per ko ne club mat haki jing mani hasor hanong kendong baranong hasor trai yo ban kerku ya ka ktien ka ba em ka jing tongin ya duai kan ke por atrai Jisu ba ko bi I jona ke por ngi aingu yame namangi dan mentah kan ke jing ka ba kentang ngila day ban yero ya ka katang ka jamo Jisu nama ka jing I ke jame ka lara yangi men bangidang don jingai na ka mon ka ba khoi ka jame men bangidang yai bat kan ke pertai men bangila yai sakama na ka mon ka jame blai be modon por
rai melajit yang melara yang nak pong ti ahor jong kapom dan pedang jong ki balangam haki ahor jong ka rai melapelong yang ikum ni kumangi long hagan gasta melapan kala dur ya ka jing em ka jing ko traji sobe trying it why bakan ka jing I ka jome kan sina dur kan tau dur ka jing em ka jongi banginang laban ang I jeme kamba bangilaban ang em ka jing em kristan ka ba job na si siya ko trying it dua ya mekan ka por na pedeng jong ni kan ka kalama ni don ka ka jing ka bakentang mayo I ka download jing ka batrang bad baslang trying it dua ya pan kentang ka tin ka jome mamen yo ban kren na pedeng jong I ka por keren hangi lang baro baga tin jome kalang ka jubah ya ka jing don ya ka jing don kam ka download ka jong I ko try to keren mami to kur khuyangi habangin mi na ka jing ka bakentang ka jome rangkat bar ka tin ka ba im ka jome men yo ban kur khuyangi baro trying ila twai ngila IT ngila pan kentang ya ka ka por baro ha ka kertang ka jong Jisu amen. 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 Kabarto ngin duai ko mangila duai bora sikatan am tagi kon samla jong kabalang. Haki exam ba per. Tingai ngu yo blay ngin duai ke jing ai ngu yaki kon jong kabalang. Haki kelas kabakili yo ek result. Kili yo ek jing job. Tingin ai ngu nakabanda kani. Bar ngin duai nam tagi tu la dan pedeng ki kon samla ki ba sha job bom dan jing hon yaka ei ke ba kelayo gen duai bakin hon bangin duai bakin yele shitam ban pule minot kamba gen duai yaki kelas bakin yo admission haki college ba per hang ne nong ba shalom bat nong kondong bat kumju kaleng kanong ba kerendia gen duai kito ki ban apply ki stream ba per ngin bo ga ti ke jong blem jalam yaki kita nak pedang jong piki para bungai ki bala kerpat benong duai kini ki khon kin hab ban yele ki exam ba per nang ni shikmat ngin duai bo blem jalam undar kan bat kiru bat kabar tu ngin duai kini ki por bat nak benta kini ki samla ki kena ki barang don nak jing pule jong ki manta turang darang kat un yalam be kin minot yela ke jong pule ke jong ki kin long ki kena ki batip sni ki samla ki bakongu iki ki miki pa ki long ki samla ki ba ship ting yo blay bat ki long ki samla ki ba job ka jengem jongki ka bar tu ngin duai ka ke por na ke benda ki ba pang ba shitom ngi kum ka balang ka jong blay ngi shat barabon ye kit jingkit iki para banget ke jongi ngin duai ka ke por ba hening sau kme I don hospital ngin duai na ke bantai lok bason ila don hejeng ya ke jimpen kia ke bajanai ke jong blay ngin duai na ke bantai kime ba Silas lani kime ba Isra ila wan na ke jing sumar ila don hejeng ke jelong temen ke jong I belum darangkan ngin ya duai ru na ke bantai I pastor SD Karmo Plang imda don na ke met ke bakoj bakia ngin duai belum pen kia janai na ke bantai jong iru ngin duai nam tai lok bus fight I don hospital ngilioban pe mi menen ya ka jimpan kia ka bajanai bat ki wei ki para bangai jungi ki bapang besitom ka bang bla ban jerut ki kerteng ha ka por ti tral tip ki kerteng jungi ka bang don ka jimpang sitom sanga ban ra ki ti jong pi para bai da thu ya ka ji sitom ban ka met ka jong pi hoi tongin dwai ka por ngi ki bara ki ti yo bla yo I ka jimpang sitom ki bahayeng la ne pidon hang ne ngin dwai ka kerteng ka jong Jesu on pen kia on pen koi on pen yang joy ai ngo yo blai ba ka jing dwai jong ka balang ka jing dwai jong ki bangai ya solang ka we ngin yo I ba blem kor khu ya ki ba pang ba sitom un ai ji pen kia ngin dwai ro ka por na ka benda ki hospital ba per ba jing smart ki doctor ki nurse ki ba jing smart teng im ju kham dwai ki ngin dwai na ka benda jong ki haki hospital lane hang no baki ai ke jing sumar ngin dwai bo blem dorang kat na ka benta jong kiru ki long ki me ki long pa ki bala temen ki bamla si ban man ji seng tungin ya dwai na ka benta jong ki tungin ya dwai ke na ka po atrai ji sobe jan ka por ki ai ngu yame yo ban wan na ka klip mat kum ki khon jong me atrai
Ngila dwai nakam naki kon jong ka balang hakin ki por ki bala deb baro. Hasyo bakin ila ki exam ga jong ki kelas ba per. Dan na pedang jong ki bala yo ki result. Bakin yo ki jing jom. Ngi dwai menang karku mendan kat yaki nang ni syakman. Bakin join yaki kelas ki jong ki. Bakin yo ki admission haki school ki college ba per. Tangi dwai me ki tu ba sya jom. Ngi dwai bakin nang pure kin minot. Bakin nang long ki kena ki ba Traisitom haka jengem jong ki kin yok ke yuso. Trangi dwai men play kalat kalanti ki ki kon jong ka balang. Ke bakin rung shi ke jing pule ba per. Haka leng ki nong ba jong ka rindia. Ye dwai men no ye ki bakin yele ki exam ba per. To yalam to tin ye ki to dan kat bat ki. Ki samla ki ban keleng ke jing pule jong ki keleng ka rindia. To dan kat bat ki. Larang kat ki samla ki kena. Ki barang pule ki sekolah ki college ki jongki nang de shikman dan rengkat bat ki kelong ki kena ki betrisitom tribinan ki be e je me blai ki bat tip singi ki ba kongu ya ki me ki pa ri ki kedop ki long ki samla ki be e je me ki ba job dashisha trangi twairo ke ne ko por na ke ban ki par bange jongi ki ba pang ke besitom ngele thu ki ketang ki kat ke bangela ban ong ke ne ko por ki dang don shibon ki bangela ban ya thu ki Kibalara kakti ke negapor, ye ra ka kerteng jeme jisung ye to, ye ki jing pang shitom bangi ket akam met ke jung yo try. Ye dwai ka kerteng jeme jisu unang pen kia, men pen kia janai, ye ki jing pang shitom kibadana ka met ke jung yo try. Ken pa sheme ke jing bat ngi kum ka balang ngi dwai ke jing nakabanta jong ki ke negapor. Try ngilange men yo jubab ke jing dwai ke jongi. Tokor khuru atrai nang ne shikmat dan rengkat mame ko trai bi yala ka jong ka balang ka jame ya ki khon ke jame ki nang ne shikmat ki nang peteng ke jing pole ki ai bo man darengkat ya ki long yeng ki long sam ki be kan do ki tma jong ka jing ki jing pang babon jan ngi dwai ki doctor ki nurse ngi dwai ki hospital ba ai jing sumar menomino man darengkat nak banta jong ki ai ka jing ai blai bat ka man semban syakri But lang ba jong ki ka long jing ku ngila dwaya ka na por haka kerteng ka jong Jisu. Amen. Ngin teng ka jing syakri jing na por bangirwai ka jingirwai ka balaispa san punyo. Laispa san punyo kat banginarwai ka na ka jingirwai ngin lumru ya ka jingay ngu. Piala Diyos ngaw yu Jisu uwan na beneng syaperte bat ka bor ka kti jong u lalakha sem kulai haba pertai kalalong rau bat soitan utte yaka upen kot jingpang biting udang long uju menta upen kot agalili upelat yaki koidi udang long uju menta kat bengan arwai kena gajing arwai ngin lum yaka jing aingu badadin baladap lum yaka jing aingu Naskau baban khot iba Ebres marbanyang ini ban wan shikmat ban dwai pen kentang ya ka jing aingu iba Ebres marbanyang ini ban wan shikmat ban dwai pen kentang ya ka jing aingu ka jing ruai ka balai spa san punyo Laju yoso yu Jisu Wanap neng syaperte Bat kabor hakak ti jongmu Lalaka asem kulai Haba perteka lalongma Soitan udeyakan Upeng Udang long
his neighbor. Udang long ujung udang long ujung bentang udang long ujung bentang upeng kon hagar ini upelat yang ikoi di udang long ujung bentang aku diuji subai udang isnei kumcungi yaki priu ngako ajenjar di bawah lang Yahudi Beho ambe nonau sa udang kot iwiaka atuk yang lau kajengkon udang long ujung bentang udang long ujung bentang udang long ujung bentang upeng kon hagar ini upelat yaki koi di udang long ujung Dang ini pendam hakijing ruai nak bentar kini kijing aingu. Au blai ubah blai ubah krau blai badan bor. Ngidap tang dak kijing sengawu yami kenrat bei bame melawan ban long rengkat bat ngi lang ba kini kisngi kipor jong kani katayau baro kibalalai no. Bat koma kani kasngi kabakhoy kabakantang melalum lang pat yang isay sisen. Hakayeng kabakhoy ka jong me ngi ai ka buram shame ngi ai ka jingo yame kan rat bein oi shisha ngi ai lang bai ki por ki ba janjar ki por ki ba ngi la banong ba ki digis ngi ki ba khadu hakajing em ka jong ikum ki bange hanre padeng kita baro mame mem shamla ino yangi melalong rengkat bat ngi melakar khu yang iro haki banta ki baper jong ka jing trei ki jing kta ki jongi oi me ai ru ka jing koi ka jing khia bangila ban poi ban don kat hakayeng ka bakhoi ka jong me oi shisha kan rat ki don ki bangai ki basyakri ki pamane dam yame ki don menta haki jaka ki ba ki yo ya ki jing pang ki jong ki don haki hospital ki baper hakane ka nong ba ki don ro haki yeng ki sam ki jong ki ngada duai ya ke jing dan rengkat ke jong me nak banta jong ki badi ke jing kerkhu ke jong me nak banta jong ki baro kan rat be nak kita ki jing kerkhu ki babon serta ki ba me melakar khu yang i wei pe wei baro haki kam ki jam ki jing trei ki jing kata ki jong i rei mentangi ai khendiat seka kam ke jong me kan rat be ngeda bu ti hame ngeda IT ban ngeda pen kentang khmat jong me tonayai pen krau kan rat ya kini ki jing ai ki barit ki jongi kerkhu ya ki hang nuang no ba pendan kam ya ki kan rat kan dalong ka jing pen krau ya ka burom ka jong me kan rat be ba tonayai the kar hai ya ki jing kerkhu ki jong me ki ti ki jong ki bangai baro ki balai dan bantah kan ka pla jong ka jing ai ngu mat kum jo ro kan rat ki to ki bam shamla ro ban ya dan bantah hakan ka por kan rat
Todakar khukar pang kham tam yaki kan rat ba I haki jing tray ki jing kata ki jong ki bahagi wei pat ki por kin la ban ai shika kam ka jong mi om bakin ai ya ka spa ka jong ki hak plajing ai ngo andrei bakin ai ka masem jong ki kham tam shemi kan rat I bakan dalong kan rat kata ka jing kar khu ka bajanai tam na ka khet jong ka jing isne ba jing ai ki jong mi ngelabu ti kini baro kan rat ba I hakane ka step bato dakar khukar pangil ujong syakri uban yo ban sami ka ktien ka jong me hakane ka por kan rat ba I pediangi kini baro ngi a syakaburam ka chami kan rat long pen em jong I wei pi wei yakini ngi pan ka kertang ka jong Yesu amen. Ngelayo ban syakri yau try hakane step lamba ke jing duai lamba ke jing duai ka bang liyo ban penher show blay ke jing duai ke jongi tiga ne ke por pat ngin syakri yau blay da ke basngap bat sha skor ye ke tin ke jong blay ngai ngu yau blay na ke benta I pastor Bakkerman nong plo ubalong ru principal jong ka Nicole Soy Bible College yo ban ai ke kubor na ke tin ke jong blay ke ne ke step Ti pastor ngi pidang sengubhaya pi shika pulpit ko mangila duai utrain yo ban kerku baloring kat bat ngi hagane ko por tengam don kam ban pen itu I namar baro ngela itu jai ti to blame yo ban kerku ya ka kubor na ka tin ka jong play Ai kublai pi hak te utrai Jisu ki parab ngai pi baro I pastor charging I bailam ki seng ki rangba ki syakri ki jong blai bai talun ka kam ko ju hana ka balang ka program committee ka bala yo pen bej pen yo pen ai ya ka jing kren hana ka jing seng ka menta bar kum ju man raj ai kublai ka bakar pang nakani Kholsroy Bible College kublai shibun nam ta ka jing kershan ka jong pi lo ba ka jing duai leng ba ka jing ai mensim lo ba ka jing ai nakapor siya kapor balong ka jing kulku nam ta ka kam ko ju hapo jong ka college mata ka sngi ka dei ka lengkho sngi kha joi ba joy ka ba shis pa alai popra namalakai I ha ka snem 6000 praspa proposal kum ha ka ne ka sngi te anda ha bang le I bang de ban kren ha ka ne ka sngi kaba NBC ngiju kan mau buram ya kasi khaji ba joy bat ka balang ru hakwal pati bana de kasi long tray ngiju aishuti ya ki nong tray ha office jong ka balang ti kum kata kasngi kawan ka jimut ba kata kalong kum no lada an peit no ya ki jing tho ji ba joy ka bai tho shis pa snam man shua house nem shi jar khandai spa arpo ar ha ka ji sha gospel but ki ba don hakati shai gospel hakatu ko snem shis pa snem ben shua ti ngai yo ban pe ya kata bat nga shemba hage ji shai gospel ki barim ka de hage ni snem shijar khandai spa arpau shijar khandai spa arpu wei but arpu ar ba joy itho ya ki series kita jing tho ter halo ka subject ka bai ai ka teng ka lenti bneng ka bai khodru ka lenti ka jing khoi Tiga badai ki isu jong snem shijar khandai spa arpo ar shis pa snem thik menshua kadai kalan long ka pra jong kata ka series ka ba I tho but ha ka introduction jong kata ka jing tho ai ong kumne haba phila pule minot ya ki bala tho baro ro philas ngu tho badai ban light nakapop but badai ban long khoi Namar ya kasnam u Jesu Christ unong pen em jongi lapen mi khnang namar kata kadau haba sedang kal nong ka pra hakan ka series I ai ya kita ki jing tho haba sedang ki isu hanus nem shijar khandai spa arpo ar ki dei ka ba lapoi hakatu ka benta ka bai sedang ya ka ban batai pat ya ki dekot ha ka Bible
kiba pau kumba kiele persya ya kini gijing hikai sepang kajing light nakapop bat sepang kajing koi dan sipun kita kot keba ilajer hang tu bat naki konteks kijong ki isdang ban batai ke wehrin ke weh ban pen iba kini kita kot ro kim persya ya kita kajing hikai shong tenrai bau bleu kuwa yakin nong bot juu ba kin light nakapop bat ba kin long koi ngidai ban kan mau bakat hakas nem sijar kendai spa arpeu arhuwe arpuar kiai kiai bai ba joy ila pen mi hakajin syaga gospel kidai ki jingai kidai ki jihikai ki bala pen scam nane ki bagi lai hikai ki bagi lai lap ter siter kum ki nong sedang ka bakan top iba wall ka bakan top ya i brother John Edikan na kotak bat ki wei ki nong pralanti da ka pen mi ki hakajin syaga gospel ki para bengai baro hakari kin yo ya ka ban pule bakin yo ban tip ya ka nong rim ka bas scam ha ka ba kumno ki pensyang nong rim ya ka jelong kristan ke jongki kum jo ru kine ki jing tho kine ji hikai da ka ba bu ki ha ka sha gospel ngi yo ru kalat wat mentaro ya ka ban pule ki kham tam ki nong trei kham tam na ka benta ki rangba ki long kemi ki ba ya petelun ka kam ke jong blai ba ki de ban ngam ban pele jemut ha kine ki ji hikai khnang ba ka jingalap bat ke ji hikai ha ka leng sodong jang ka balang ken long ha ka ju kenong rim ke basyai ki balong kum ju uniform ha ka leng sodong hapo jong ka balang te kendiat kenang pengin yo jemut syusyu namar habang ken sepai ba joy dese ha ka jemut ki jongi syai perkat ya i pastor ibala rangba abha ibala temen mo kata kadur kawan ha jemut jongi habang ya thu khana sepai ba joy mentale lega sikha jungi ke basis pa Allah popra namala kha kharatri ujon cijar praspa proposal hakapor bapen baptis nengkong hakabalang ke jong blai kabala jia hamelim bala baptis da iba wall hakakan riu tri umme cijar kendai spa lai iba joy idang don khat prasnem khat wei benai aa dang de teenager hakapor bai penmi nengkong ye jisai gospel kum editor hakasnem sijar kendai spa san idang don arpawesnem dekat nakaba ngala bantip don show ki ban yo ban long editor hakarta kabadang rit kata mar mentah hadin ki editor jong jisai gospel dai ki bala rangba ki bala sanpau rupau nyo posnem sudah hausnem sijar kendai spa khatpra ila sedang ya ke company ke ba ke teng ke United Fruit Company ke ba penmi umsa idon life usan snem karta haus nem sijar kendai spa khat kendai men ba lapas ya kata ka ain hari India kata ka bi kode ka 1999 Government of India Act ke ba sarkar ka ai lat ya ki tradisional genong India ki ban lang ki ba start ban yo ban shimenta hakasan syar ke kadar ke bai ba joyru life sans nem karta ilayo ya kaban ya shimbenta dekat house nem sijar knes pa arpeu or pu ar bai tho ikan ke series ila don life pun reu life pun nyau life pras nem karta dang puraba but hakata kata karta ila bu yakin neki mau nongrim jong ke jihika hakabang ngiyang kum kabalang ke jong blai ki jingjia hari ini por kipen i bah pedeng kejing bunkam ke bahadu kata-kata iba joy ai por i kaban tho i kini series ida tho de lenong ki jongki nakawe ki isu syakawe pat ke isu khnang ba kan long kejing mentoy nakabenta kabalang nam ta ki long din nam ta jongi bar ki por ki ban sawandro haneng yo i kejing yo i jengai jong une usyakri jong trai kini ki por ki bala saindor ya kan nongrem hakaba penyang ya kabalang hakaji hikai jong ujisu bat ki apostol kwa pinkan mau bahaya kata ka lain ba kene kanong rem ka ba kini long pa samla ila melong lai prasnem mo ba joy ba welcome he kendian kila bu ikini ki mau nong rem
haka jing hikai jong Jisu bat ki apostol. Kabalang haus nem sijar kandai spa arpeu kadang don kat pras nem karta ladang iken na dos nem sijar kandai spa Tiga dang day baha kapor hakaban yo ban pensyong long rimba ya ki jengai bat ki jing hikai jongka. Ngidon kine ki jing hikai ki ba kongsan kaba kine ki nong prat lanti ki liyo ban bu hakaba ngin yo ikaban pule ban pej ba maka syo hangi ai pon em ya kaban pensyong dor ki ya kaban puson ni kaban purkhat bat kumjo ro ya kaban jurip ban evaluate haka jinge day bat kaktien ke jong blai la ki la na em ban yang ha ka jing tenju jong ka jing kala jong kapor hato ngin ya so bat kitu kiba ong haba sedang kaspa snem ka ba arpeu kat badang im hakado mano ban la ban light na kapop mano ban la ban longkoi balai pilai singap ya kita ki samla ki ba lap shong shit ya kata ka jing light na kapop bat ya ka jing im ka ba khoi kita ki de ki sur ki ba persya ya ki nong sedang jong ka balang ha itu ki por nomor kidang kham khana sikade ya ngalap ko ka notice ka ba la sam shaki breu ko ba ditho ba joy ba wall ki aware ya ki parlok parjor ban wan sakata ka jaka hamaukar harum jong ka top saw ha ka ba ki lum lang ya ka ban hikai ka tin ka jong ble ban long jing seng bat kum ta ter joy ba wall iba joy ba dharam ko sister Nora Evelyn bat ki wai ki tu ba don ha ka por ka ba sedang ki sha sitom sipun nagi ding jing sha kren ben ba jing sha nyau ben ha ba ki pen yang ya ka ne ka kubor halo ka jing sngau scam kata ka conviction ke jong ki ba ki shem na ka Bible ba ublei u khot ba ki nongbot jong Jisu ki de ban light na ka pop bat ban long khoi ini pule gini ki khot na ka tien ke jong blei ka ba ni shem ha gospel Marcos kan nong ka ban nyeu ka khot ka ba arpeu ter ongkum ne ula ongru ngai kan bha bangin yang mo kan bangin dang pule ni kan tu su bha bangin yang lang baro namana do mendeng la situation kan bangin dang pule ni ki khot na tien ke jong blei ke bang peteng ni ka ji selok tu su bha ban yang Marcos nong ban nyau ko khot ka bar peu ter ula ongru kata ka ba mi no nau breu kata ken ka pentingit yau breu naba nashapo naka do onot ki breu ki mi no ki jimut bamman ki ba klem ki ba yakai kan thei ki ba penyap ki ba tu ki ba kurup ki ba pensniu ki ba arsap ki ba nuti ki ba khwan lalot ki ba khmi sniu ki ba krenben ki ba ngau kraw bat ki ba le bi kini ki ai baro ki bamman ki mi no nashapo bat ki pentingit ya ubreu Gospel Yohanes pada kal nong kaba pra kat khot kaba lai phosau ter kongkum ne ke gospel kat kum Yohanes kal nong kaba pra kat khot kaba lai phosau ter u Jisu ulayat hu haki shisha nga ong hapi bau breu baro u bayaile ya kapop ulong umrau jong kapop umrau yaisa haka ying baro shirta te henrai ukun uyaisa baro shirta namar kata lada ukun un pelait no yapi pinlong ki bala light no dashisha tein duai au blai ubakho ubahok ublai ubai berbai snei ngiyang khamat jome hana ka por hana ka ying ka bakantang ka jome kat bangi dang ya kren me open kan mau yagine ke jing hikai ke jing tho kabagi syakri ke jome ke leyo ya kaban bo ha ka jing syaga gospel sis pa snem ban shua ai ba kan ka jing selok kan ka jing pen kan mau kan long ka jing kur khu na ka ban ta jungi
ko mangila duwai ko trai ngi duwai ben pli ki jumbu ki berkat ki jongi ba ben airu ingi ka mon bangila ban pediang ya ka ktien ko jome hana ka por don kat ba syakri jome ko trai pun kan mau ni ki baro ha ka jong jisu ngi pan amen so ba ben syong ha ka jing shisha tangin ni khot ki bala pule haji syala dangi kain lang bat ki bala pule ba borkli menne kila biang yangi ya ka bangin sngau thu ba u jisu open i ya kata ka jing dawa ba ki nong bo jong o ki de banda mat ha ka jingim ke jong ki ya kata ka jing pelait na ka pop bat ban long khoi khnang bakin long ki ba bit ban long ki khon ki jong blai nangani khot ki ba ngela pule habagi sinran ju o ki sha ben ha ki parisi bagi nong tho ki ba wan na Jerusalem ban yo sngeu yo jisu ki ben namar ba kimbat ya ka rukom jong ki longpa kata tradition of elders ba khnang bakin long khoi ba ki dei banda le ya gitu ki jing sakti lenium namar kita gi ceremonial washing kita ritual washing haswa bakin bam ujisu ushim ke kabu nagane ga jingakren ban ai ki jihikai baka don ke bakam don kam baka takalong ka jing khoi ka do anot itu ki bangla pule ha gospel Marcos kalenong ka bahnyau kata kalong ke bakam don kam ha ga jihikai ke jong utrai jisu ya ka donut amla ya ka ban pen khoi da ka basai da ka namar ba ka donut hang ne kam de ka khot met jong ka met ki jong yu breu henre ka de ka ta ha ka ba ka shong ki jimut ki jim perkat kamon bat ke jing sngeu jong ubreu ne ka breu na ka donut la ban mi ki jimut bamman la da klem pen khoi bat naga donut la ban mi ki jimut ke pen skau bahayo blai haba la pen khoi yaka kini kinong pralanti ki yo i bau Jesus dang nangta men bau ya lap yo to ka jilap ka banung kong men bau la perta ban ong to kala ka bamut naba ke hima ki beneng kalajan uklem ong to le bha ya ka tu ka jing sai ti le niam khnang ba phin long khoi uang to kala ka bamut repent pen kala bak lebak yaki jimut ki jipur khat ki jongpi kane gade ke jingkhot ban pusan bat ban berkat namar kaya dei bagi taki ki ha ka jingim ke jongi ki baka telong jongki dei na ka donot tongin poimenta sigini ki jingtho ha ka jing gospel ngin sedang ngene ka mat ka ban kong kabai de ber ka jingkhoi hagini ki jingtho ter ka ba iba joy ilabu ha ka jing gospel isdang da ka ba sei ya kita ki nia kita ki dau kita ki reasons balai badai ban long khoi ka ban kong namar ka jing long khoi bat ka hok ka dei ka jing long ka ba nung kong bat ka ba tin rai jong breu men bau blai ula thau yau breu namala thau yau breu ha ka dor ka jong blai ha ka jing long ka jong blai ka jing long ka ba khoi bat ka ba hok Genesis long man kong ka ba pon reu ha ka ta ka jing long ka ba tin rai jong breu ka don ka ta ka jing long blai ka ta ka jing khoi ka hok ki ba sin shar yau breu ka ta ka jing ka pen long yau breu baun long ubasuk baru bahon jai klem kejing jenjar dei haba ka pop kalawan rung hakamon kejong ubreu ba ubreu uyale persya ya kamon bat ya ka hukum kejong blai bat kata kawan ra ya kejing jenjar bat kejing shitam how breu tementa khnang ba unsuk kumbau blai ula thau u ha ka jinglong khoi ka jinglong ka ba hok u dei ban long pat u ba khoi
Amdan ke jingsuk ya ubaman ong try isya kanong basaw-saw kat khot ka ba arpuar kadaw ko ba ar ba deban long khoit kalong namar ba ublay ulong ubakhoy bat u kwa yangi ladang ikwa ban syong bat u bangin long kibakhoy pelios ngeu la pule menne yagi tu git khot nganong pule shu yaki lada ngim long kibakhoy kumnongin la ban syong bat ubakhoy hakane kajing tho hakane shai gospel kajing shai kam ju syong rengkat bat kajing dum habakadon kajing shai kajing dum ka phet no kumjuru habadon kajing dum kajing shai ka kenria no ublay ubalong kajing shai umla ban syong rengkat bat ka pop ka balong kajing dum ka jinglong jong uhi ka long ka bomla ya ka jingdom ne ka pop ban syong rengkat te ban syong badu ngide ban yo ya ka jingkhoy kabalai namala kren shai dau jisu batang ki bakhoy ka donot ki bala ban yo I ya ublay de tang ki bakhoy ka donot ki bala ban yo I ya ublay Hebrew ka nong ka ba khat ar ka khot ka ba khat saw to be brai ka jing long suk bat ki breu baro bat ka jing pan khoi khlem kata uno unam yo I yo try ma pli singaw bala pule make every effort to live in peace with everyone and to be holy without holiness no one will see the Lord haning I shai kadar bam donlat yo breu ban yo I yo blay menta hakaji im kabakan jaman sim lemne hakata kajing im onda habalait no nangne lada umlong ubakhoy kawaipat kania balai ngidai ban longkhoy namar kajing thmu kajing wanu jisu hakapolthai bat kajing sha yap jung halor jong kading phna kalong namar ban pen khoy yangi kini kijing pla jong ki breu ki jong blay ki batho ya ka Bible ki bang shem hakaktin ki jong blay ki sakhi ya kata hakabang yo I kumha ka ban kong ki koren kan long ka ban reu ka khot ka khat we henrai la sait ya phi henrai la pen kho ya phi henrai la pen san ya phi haka kertang Jesus Christ uba utrai but da mensim ublay jongi kat notam kas namu Chris ubadau mensim bom jukut ula aingu iyalade baklem duna haublay kan pen khoi ya ka jing tip lem jungi na ka jing le bayap ya ka ban shakri ya ublay ubaim Hebrew ka nom khandai kat khot ka ba khat saw tiba joy tho kum ne ong haba ka ne ka long ka jing thmu ka jing sha yap jong jisu te ka dei yakin nong mane u bakin long ki bakhoy lamda kumta ka jing thmu ka jing wanu jisu bat ka jing shayap jung halor jung ka dingpna ka long ka bale noe nangta ngi dei ban long khoy namar mensim bakhoy umla ban syong bat ngi ne hapo jongi namar bleiru ubatip ya ka donot upla ka babahai ki da ka ba ai haki yo mensim bakhoy kumrele hangiru ba udapen khoi ya ki donot jongki da ka jingai ki kami apostol kanong ka ba khatsan ka khot ka ba pra dei haki donot ki bakhoy ba ublei ujit ban ai ya mensim bakhoy jong kana ka ba khaddo kabangan anjer na gini kijing tho kalong kadaw bangi day ban longkhoy kalong namar ka donot ubreuhi anda kala singau kendu ya ka pop kakwa ban yo ya ka hok bat ka jingkhoy ubala yo ya ka jing kendu kumne ya ka pop ong iba joy kwa shu ban bat ya ka kwa shu ban ri ya ka kalong kumbari ya ka ding
hapo ka mensim ka batang bat ka penterha ka penjenjar man kesengi kalong kabari ya kabi senyong hapo ka mensim ka betiar bat ka pensngeu kumban yap ubreu usngeu udai ban lightno ne unyap te ka donu ubreu hi ka tangsu sedang ban sliang yau blai kalakwa ban lightno na ka jaklia jong ka pop bat ban long hok bat ban long khoi kata ka mensim ka perta kumne ngau ba sya lanot kop u ban pelai janga nagane ka lanot ki jihikai ki nong pralanti kim long ki batmai ki shim na ki jihikai jisu bat ki apostol bagi dapan syai ki bagi para bengai kin suk kin sngoto ban pentrekam haba ki lamat daladehi hai ni por sispa senem mensyua batam menbalas sedang yakaban yalap yaki jihikai ki bakum kine kadai hakapor kabalong kulmar haki jimut ki jipurkhat jong kibriu kim singau thikna nama ka jilap hitu ki por kalong ba ubriu usakut hakapop kimla ban ai ka jihikai ka basyai ba ubriu ula ban light na kapop ba ubriu ula ban em gijim ka bakhoi ka bahok hakane ka purthai namar ba ka jihikai ka ba pau ti por kalong ba le sen dala yap hakata ka ding jong ji pun khoi on sa pun khoi lane ha khalip mat shaban kut men sim kumno blay un map bagin yo ya ka jing pen em ki bakum kita ki jihikai hakiti ki por ki ba andahaba kini ki samla ki yang banya lap ban ong em ka tin ka jong blay ka pen ida ka basyai ba ubriu ula ban light na ka pop bat ba ula ban em ka jim ka bakhoi hakane ka perthai menta kila long ki jihikai ki batmai nakata ka daw ka reaction nakata ka daw ko jing yele persya kilong ki babon bagini ki samla ki lap yakata ka jengait ki jing ta conviction ki jong ki baga negalong ka jihikai jong ka tin ka jong play kani ka pat ka baar ka bale shapang ka jing light na ka pom hagini ki jing tho la tho omne ka donot ubriu ka ba pop kamla ban yo ya ka jing jaklia lemda ka tip bat ke yo ya ublay ubakoi te ka jingale ublay ka long ban pen kan du ya ki breu ba ulong ubakoi bat maki ki long ki ba pop bat ki ba jaklia anda ki la yo kumta ya utrai kin ka ang kumbala tho shapang isaya habaw la yo ya utrai ubakoi ba plio sngew bala pule sedang menne isaya uong kordet yanga namar ngalayap namar nga ubriu ubat ngit kirim yang sentur bat nga syong hapidang upai lang bat ngit kirim yang sentur nabaki khmat jonga kilayo ya usim utrai ki pai isaya no manriu dekot kebasan te anda ka donot ubriu kalayo kumta ya ka jing tingit kan nom sngeu la syu ban yang khmat utrai kan wat seraf ban kta ya ka sentur tingit daur ngading barhem bat ban pen khoit no ya ka donut na ka pop bat ka jing bom hok kit khot ke ban riu bat ke ban nyau kumta ru lakren u wepat dagi bon spa snem hadin kata ka deu apostol Paul men baulas ngutu ya kata ka jinglong kumno ba ka pop ka te ka khum yu bau ong ngau briu basya lanot kap uban pelait no yanga naga met ke jingyam rom ko no ban yau ko kot ke baar pusau kumne utrai ula penrung ya ka jing sngau kendu namar ka pop ha ka jai benriu Israel da ka bau ya lam bakin yait leng ba ke jingjen jar jong ka jinglong brau om tang hari Egypt henrai wat hari Babylon ro onda haba kilapan kenya ki hukum ki jong kidap daga jing huslai namar ki pop bat kila plai ki pop ki jong ki kabang ha kita Daniel kenong ba khandai ha ka bau Daniel udwai ya tu jing duai ban yeng na ka benta ka jai benriu ban penrit ban plai ki pop hakmat jong blai deonda kila sngeu ila ka kordet namar ki pop jong ki
kila wat ya unong pelai dan ki wat ya unong penem. Kajeng kendu ya kapop haba kala jurba hani jing toy ba joy. Kajeng kendu ya kapop haba ka jurba bat haba ka long ka basisha ka pen long ya ubreu ban kwa ban light no naka bat ban khoi par kata kadai kajing sngeu kajing terang kajing seliang jong ka mensim jong breu onda haba kala mat ya kata kajing jenjar tekhnang ban pendep ya kajing kwa ka jong blai bat ka jong ka donut u breu u blai ula krek kalat ban pen kala bat ban pen khoi ya ka donut u breu khnang ba un yo ban yai bat u ha kalanti ka bakhoi ka ten ka jong blai ka ong te kalenti ba kan long hang ta bat kalenti an khot yakaru kalenti ka jing khoi ki bat nget kinam ya halo jong ka henre kan long ya gitu kinong le jing le shisha ken ki ba bi kinom baklana ka isya kanong ka balai husan kat khot ka bapra kita kini gigantin kita kini girukom tho ka ba kini kinong sedang jong ka balang ki tho ba ki hikai ki jing tho jong ki ba krishan ki ba penskem nakaktin ke jong blai napa sedang habakut lahi pulai kini ki jing tho pinshem ba kalong hakata garukom tang ka jing kwa ka mensim ubreu ban light nakapop kampat biang ka jing kali ka ba shiklor tengka ngala bandong kalong la ne em ban light nakapop hang nong in pensyong nong rim ya kan ka theology ba la ban light nakapop bu yala de hakatu kapor ka ba kini ki jing hikai la yalap nengkong habalas dang nado basdang layathu balar khiben yakni shakri ki jong trai namar ba ki breu saudong jong ki ong amla ban light nakapop henre ki negi long pa ki yalap da ka jing ngos kem la ban light nakapop kaktin ke jong blai ke pen ida ke basai bau breu u la ban light nakapop lem kumta ngim don gospel ban yalap pio i kata ka jing ya tengko ha ka jing dai bagita ki nongrim ji su thu ya kaktin ke jong blai ki ne ke long pa ki pen shong nongrim ya ka ne ka theology jong ki na kaktin ke jong blai kaktin ke jong blai ka ong u angel utrai la pa u ha ka jing pos new u da ong ko Joseph u konu David worship ting ban shim hame ka America tengah jong me na ba ita ibalapun haka ilong na umen sim bakoi kan karu yau kon men khot ya ka kerteng jong u Jisu na ba un pen em ya lagi breu na gi pop jong ki iwei Matthias khot ka bar peu bat ka bar huwei kaktin pen em ka ai ka jingmot ban pelait nakapop to deliver from sin nangta ka Bible ka ong u Jesu Christ about try jongi u bala IT no yalade namar ki pop jongi ba un yo pelait no yangi nakane ka perthai bas new ka bamenta ka ba kum ka monu play ba du pa jongi kalatia ka nong ban kong ka khot ka balai bat ka basau ki ji tho ba khoi ki ong ru u Jesu Christ unang penem jongi u bala IT no yalade nakabenta jongi ba un yo siu spa no yangi na kabam hok baro bat ba un pen khoi holiday hi yau pailang banlong kabenta kan ti jong u hi u ba shirhem ya ki jing le ba titos kanong ba ar ka khot ka ba khat sao ban siu dagador ban ai ya kata ka jing pen em nane kata ka jing pelait nakapop kata ka bom hok ka pop u Jisu u siu daga dor ka bangim la ban yo hangnong noru namaru siu daga snam ka jong uhi shushu waktin ka jong blai ka ong kola sai ka nong manang kong ka de khot ka bar huwer huar
บัดยาพีกิบาลองมันโนกิคนโซซีเอ็มบัดกิน้องชนฮาลากะจึงหมดฮากิกัมบาสนิวจงพีเห็นไรมันตาอุลาเป็นยาสุกโนฮากะเม็ดกะโดจงอูฮีดากะจึงยับยากะบันเป็นยังยาพีกิบาโคยกิบาเคลมปอบบัดกิบาเคลมจึงดูนาฮักมาดจงอูบันเป็นยังกิบาเคลมปอบบัดบ่าวเบลนองตัวรงบัติโยยากะฮิมาเดนามาร์บาอุลาเวงโนยากะปอบฮักะจึงอิมกะจงอีบักตากะละบันลองนามาร์บ่าวจิสุลยับฮัลโลจงกะดิ้งพนาบัดกะเตรกามฮะบังอีไงฮะบังอีกะลักมาหมดฮะบังอีเปดียงอยู่ฮะบังอีลองกิจงอูนากิเตกิตคอดบาลกะเดวกุมกินองริมยากะเนกะจิฮิกายกะเป็นอีบากะจิงไลนักะปอบกะเดกะคัมกะเดกะตะกะ work กะเดกะตะกะกัมกะจงจิสุกะบ่าวละเป็นโยดะกะจิยับฮะโลกะจงกะดิ้งพนาบัดกะเดกะตะกะจิงเทรกะตะกะ ministry จงอุมันซิมะโคยกะบ่าวจิสุองเตียนดาวละวันมาอูอุนเป็นกันดุยากะประเทศชะพังกะปอบบัดชะพังกะฮอกบัดชะพังกะจึงบิชาร์เดยานิสกะนอมคันริวกะดคอดกะบะพรากะตากะเดกะมินิสทรีกะบะกองซันเอจงอุมันซิมะโคยบันเป็นกันดุอีกิบริวชะพังกะปอบกะฮอกบัดกะจึงบิชาร์ขนังบากินยอบันพายเชาเบลฮาวคริสบากินยอบันลองกิคนกิจงเบลbagian light nak dujak ding kata kade ke ministry ke ba kongsan jong mensimakoi bau jisu ulakular men bau dang em bat ke bala pendep hakasi pentecost ka jing light nak pom ka ya rengkar baga jing pen khoi ya ka donot ubreu habala sait ya ka pop da ka snamu jisu ka jing mi ka long ka jing khoi ka ne ka ji hikai ka long ka badan long rem naga ji hikau jisu namar bola yap halo jong ka dingpna lapen mi ya kasnam ka jo ka bakhaddo nagine ki khindiat ki benta bali oban jet tak ji tho ki babun kane ka benta ka bakhaddo ka jing yo amat ya ka jing pelait na ka pop bat ka jing pen khoi ngakwa apen bo jing mod ka jing tho i ba joy ka ba i labsu hapdeng gini ki jing tho kaba itho kumne mentate nakit khot kaktin ublay but nagi jihikai kaniam u Jisu Christ ngimnod ban shania ha ki jing yo i posneu ne ki jing yo irngai ne ki jing i thu pau jongno tangan ong biang quote on quote mong lem tu mentate nagi dekot kaktinu blay bat nagi ji hikai kaniam u Jisu Christ ngimnod ban shania ha ki jing yo i posneu ne jing yo irngai ne jing i thu pau jongno ngila ban shania tang haka ji hikai bangi shem nagi jing tho bakoi amen amen pilade ben ong amen ya kata ka statement ke bai ba joy ila bu khnang bangin yo ya ka ban yo i ya kata ka nong rim ke ba ki yang ngin nom shania ngim not ban shania haki no ki jing pos new ki jing irngai ki thu pau ki revolution ki ba lai phojat ki bang yo i lang ba history jong ka balang bala pen kul mar ki bon ki bangai hadum ta henry tang haki jing hikai jong ka tin ka jong play ka jing light na ka pop bar ka jing pen khoi ya ka donut kim day ki theory ki ba shu antat lane ki ba shu tharai ki day ki bala pen shong nongrem na ka bible bat ki ba day ban mat dalade shimet harin ka jing slok u Jisu baru sakias baule isa med haying jong u Jisu u bayo i ka donut u sakias kabala pen khoi ula ong hakane ka sngi ka jingpen em kalawan hakane ka ying Lukas kanong bakhat khandai ka khot ka bakhandai ladau Jisu ula pen bena kumta mano bandang Persya mano bandang Artatin
cái chính phân lại cái chính phân khôi cái chính phân em cái trai cam hà cái chính em trong Zacchaeus bắt cái yeng cái trong u apostol Paul apply cái chính yo amat trong u ya cái chính phân em cái chính phân lại cái trong blay how Chris đã cái ông kum ne lasa narpna yanga lem baru Chris pen ban ngai em henry om mangashu henry u Chris u em hapo jonga bat kata ka bangai em menta hakado nga em da ka jingai ken how khonu blay ubala I jonga ubala aitino yala de na ka benta jonga Galatia ka long ba ar ka khot ka ba ar pheu halor ka ne ka khot iba joy I ai ka jing tho kum ne kane kamlong ka jing phla jong u Paul tang yala de ba ulalong kumta ba u pher ne ki wai ki bangai henry ka ne ka khot ha ka ne ka khot u pen I ya ka tin rai ka jing em u Kristan ba em sho henry u Christ u em hapo jong u la yap ya ka jing long barem baro u la yap ya ka jing kwa ka do ya la ka mon bat ya ka jing kwa jaklia baro kiba ulaju don mensua menta ka jingmot ka mon ki jingkwa ki em henry om deisho kuma mensua deu Chris ubadon hageni ki jingmot ki jingkwa baro ka mon u Chris kalong ka ba u kwa kum u Kristan ka ba u ngobha kum u Kristan ubangej hau Jisu u hun bat u kemen hakata te ka jing em ka ba u em menta kalong tang ka jing em baru Chris la ule ke la ukwa ke la ule hangno ukwa tang ya ka monu Jisu u bang ban le ya ka monu blay u Jisu ula job teli ya ka mensim jong kumta ula sngew ba u Jisu ulong ka jing em jong u Paul ukren kumta shapong Chris andala pen pau yo Chris u ba ka jing em jong I Kolosai lai ka khot pasau namar philai yap no bat ya ka jing em jong pi la buri bat u Christ how blay ka khot ka balai nangta I ong shu habangi la long ki Kristan ngila khlat no na ka jingalang ne ka jing kwa na ka jing long ki ba menshua ngila rung ha ka jingalang ka ba per shika de ha ka ba ka jing sniu bat ka jing thala kam nut sa kita di kentien ke ba joy I pendon kam habai ai ke jihikai ya ki pra bengai ki badang susdang ke balang kadang khat prasnem hagarta hagi por natai Hebrew kan nong bakat ar ki khot ar pusau isot yang ne ka khot I ong ka tin blai ka ong henry pila wan haulum seyon bat hakan nong ba ublay ba im haka Jerusalem bakan jaman sim bakan jabneng bat hagi bon ki pajba ki angel ki bamla nyau shu haka jingseng ba bat ka balang ki bala khanung kong ya ki bala tho kerteng habneng kata ka de ka group kata ka de kan hon jongi haba ublay ula pelai ngina ka pop haba ublay ula pen khu jingi haba ngila long ki khun ki jong hang no bangi don haka ta kan hon ba ki ba shakri hangta ki long ki breu ki ba ya kerteng ki jong ki la tho habneng kata ka standard ke bang ni ki long pa ki race ma ki bo hado hangta ka jing ya Kristan te ka long bat ka ne ka kan hon ba khoi namaru long jing thau bala thau thamai bala bu jing em beneng hapo da ka ba wan u Jisu hi no mensimu Christ ban syong hapo jong u ki ba kum ki ne long ki jing yo mat ki Kristan ki bala light na pop ki bala pen khoi ki mat ya ka beneng hapo ka do no jongki kung bang irwai ya tu ka jing rwai sim ka ban reus pa lai pulai ha ka ding pnakal bri hu Jisu ba it ya la ding a bread lut ki pa ba jing bi kumbanga ngalong nga wan pai kmat sha u keep up jonga usai umaparma u kajing suk hamen sim pobaro laweng haperteng alamat jing suk jong kap neng haperteng alamat jing suk jong kap neng
kata ka theology jong ki ne ki long pa ke jongi nama bale nama la pelai nama la weng ba kata ka thong kata ka jing khot nakam ta jongi baro ki para bangai bangin damat ya kata namar ba kini ki hikai ke bangni long pa hikai ki de ki ban ya lam yang isabneng de kum ki wei ki hikai ki ban ya lam ya pi ban poi hadu hajan jong ko beneng yo i ka tai ka beneng rem yo ban rung dada ki hikai ki light na ka hikai jong jisu bat ki apostol kapasu tenar banyak tho kalong bagi ne ki jing tho hai jai gospel ki barem iba amor pastor Andrew lalu elio ban lom labu ki hai kot lang kedap ki babon hakwal peti hang te ha kajaka di kot ki don dengan kentui pi para mengai thiet itu ki kot na ba ki tat ba pule ki begini ki ba yo banyak tho pi mentai ki la don hai tu kot lang kedap ro teng ko ampun kot da ka ba ongkum ne ladangi kwa ban long ki nongbot ki ba shisha jong jisu ngide ban tep badon tang kewe ka lenti ban poi sabneng kade ka lenti ka jingkhoi da ka dingpna balapun da ka senamu jisu ka ba pelaj ya ne ka briu na ka jingte mrau ka pop bat ka ba pen khoi par ya ka donot haba ukon ola pelaj nge long ki bala light loid da shisha ka konteks jong gitu ka dekot kalong ka bau kren haneng hakajin de bat ki pop ki ba tem rau yingi gospel yenes kenong papra kap lai pusau de ki pop ki ba tem rau yingi hakaju ke jong jisu menta ka pop ke de haba ngimle yak hukum ki jong jisu bat ka pop ru ka de habangi le ya kita ki bamya dei bag hukum ku jong trai jisu ni so thu ida ki baro namar ba ka basniu ka bam hok ka ba yele persya yo jisu ka bam ngai yo jisu baro kalong ka pop ki bangi le bar ki bangi mle ka bangi le ya ka bam dei ke de ka pop bat ka bangim le ya ka ba dei ke de ka pop ndai ai ngo yo blai bau jisu liap halo jong ding pena ayangi kata ka jing pelai bat kata ka jing pen khoi iki donur ki jungi balong ki khon ki jong nam ta brom jisu amen ngai go yo play ha ka step ngila yo ka jing kai ka bakodor ka pen kan mau yangi ka jing kai jong ki long pa iba joy iba di bawol kanigalong kasngi kabang yoban kan mau rengkat bat ke kupor ke bendio sngau kan ke kelemat kabalang ke jong blay me kala pada sam kom ke jing pensa jing kan mau buram ye ba joy gelate ye te ke building hang te po kwalpati kabang ong ye ka JJM Nichols Roy Memorial Henry ke tangka building kampat biang Ndai tu ai bangin pet ya ka jikan mau bagi pet yo ke building kongen kan mau ya ka ji kai ba kodor jumpa joy kata ga dai ke badan kame par bangin be ka balang ga yeng haduk menta ka de lor ka nong rem ji kai ka ba ma i lahi kai ya ka tin ka jong blai habai nong kren kan ke por ke pan kan mau ya ngana du badang khna ki long pa jongi ka balang ka jong blai mau reng keneng kisah ong kumni, kiong jeng ba wol, jeng ba joy, sayalap say ong, ngapop, pipop, baropop, full stop. Henry kam day ban kut tangkat tayo, ilaat, da kabayalap, ya ka gospel, baro day ban light na kapop, kata ka day ban kiwin, ya ka gospel ka baki jeng ban yalap hatu kipor, para bangay biit kanigadegan nongrem jeng hikay. Kabau jisu lawan na beneng siya kaperthei kumbang iliwas ngaw hakan ika klemat. Te kum ki khon ki jong blay tungen mi na gana ka jiaseng mangama pi ni day kita ken ki nongrim jing hikay kabala pediang ka donut ke jongi ai ki we ken yo iyo Chris ubang ila pediang
shisha jauh. Ka kitab proverb kalan ka basau ka khat ka bar phulai kong tori khap ira ka danut ta ka basumar namar naka kiwan ki jingmi ka jingem kadekat ne ka nong rem jing hikai naka danut ka bakhoi ba padyang yo jisu ken mi ki jingmi jong ka jingem ki bakrau hakane ka perthai kat bangedang te tungin mi ne ka jiasang rangkat bar ka jing hikai ka bakhodo ba tungin am ngej kumar pen kan mau ka por bi ba joy yang baka jingnya jikam shaunorem ka jing pos neu ka jing irangai jongno hanroi ka dei ka nongrem ka jingi kai ka baka tin ka jongblei ka don te to blen korku ngin yarwai ka jingwai ka ba sauspa ar pukndai ka jingwai ka ba sauspa ar pukndai ka donut lapan khoi haba donut lapan khoi nakipap baro ki jingwet latu jingkuslai baro jing shepting baro lawai bau trai ulapan khoj ka donut napap baro ka donut napap baro bau trai ulapan khoj ka jing sok jing kemen ka dan bau trai ulapan khoj ka donut napap baro tungin yarwai de ke jinget par bangit bingen ke por ke kupor jogan ke jingrwai ka ba sauspa arphunda ngin yarwai lang ke ba jeng ha ke por Donut lapan khoi nakit bo jing jing wit ladu jing kuslai baro jing shep tim baro lawai baru trayu lapan khoi ka donut napap baro ka donut God
ngi ai ngo ye mi atrai Jesus bokodor ya kamela yo ban pen mau ya ke jing hikai ke bokodor ki ba ki long pa ha ka balang kali oban hikai lakim don shu aga de ke berthei mela pen syong thai lem bat ki bat me trai ke ne ke por li os ngau ke kubor ke bokodor ya ke jing hikai ke jongki ya ka ba ka balang ka don kan ban ya shepra bat yang ngi kum ki bangai ki nong bot ke jongka ngi dai ban bot renti bat kongu ye ka tien ka bakot ke jombe ka ba maki ki lap hikai ba maki ki lap pensyong nong rim ya ka jingi kai bakodor na ka tien ka bakot ke jombe ya rab yang ngi wai pi wai ka ka por ki bli os ngau yi ka ka jingi kai bangen mi na ka jieseng rengkat bat ka donut ka bangila syam shishai meu Jesus ke melayo shisha ban penkoi melayo shisha ban shon ke donot ke jongi men long jisu nang penembi je try ngira long shisin unang pap ubakra hanrai mela penem bat mela suspa yagi try jisu betu kor kui shakri jong me ke po bal on yi ke kupor ban pen ma yakini ke jinghi kai ke bakoro to loran kat ma me bat u bat ye ke yinga sem bat ye ke jing shakri ke bakabalang kalabu hang te po Nicole Soy Bible College to dan rengkat mami badu raya rab yang bagi mi na kena gaji ka bakantang ka jong me to ai baka jing ai ka jong Jesus Christ tra kan dap biang hangi ki bangai baro ka jing i ba ka jong blake pa na bom jikot ka ji yaslom ki jipetengan jipen syad bor ka jong men semakho un nang yalam bat nong ikai ha ka jingem jong ikum ki bangai to ki ne lai boy blai ke long lam rengkat bat ngi kan ke por bat ya baro ki bios ngau ya ka jihikai ke bakodo ya baro ki bat dem ki bakot ke pa ya ka kertang ke jome ki bat don ke ne ke ri ke jingi bat ke lang ke bertai na domentasya ki bom jikot amen amen